strengthen our party right from today. Ki nongmihkhmat ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People lane FKJGP hynne ka sngi ki la phah ïa ka kaiphod sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma halor ka jinglong jingman ka umbam umdih ba la lum na ki 46 tylli ki shnong bapher bapher ha kylleng ka sor Shillong. Katkum ka jinglap ïa ka jinglong ka um ha ki 44 tylli ki top um la shem ba ka long kaba jaboh, kaba wanrah jingma ïa ka koit ka khiah bad ar tylli pat ki long kiba bit ban pyndonkam. Ka jinglap ka pynpaw ba na ki 46 tylli ki shnong bapher bapher, 44 tylli ki shnong ki pyni ïa ka jingdon jong u coliform bad ki khñiang E. coli ha kane, ha kaba ka jingkhuid ka um ka long kaba duna bad ha kaba ka jingdon ka iron ka long kaba bun, kaba pynpaw shai ba ka um ba la lum bad ba la dep test ha kine ki 44 tylli ki shnong ka long ka bym bit ban pyndonkam katkum ka jingbthah ka FSSAI. Haba kren sha ki nongthoh khubor, u President ka FKJGP u Bah Dondi Khongsit u la pyntip ba u Myntri Rangbah u la kular ïa ki ba un sa shim khia halor kane ka kam kham kloi katba lah. Kindly address this issue and give us assurance that our people, they really need a good drinking water, because these are the basic amenities, you know, basic amenities in life. So if the government cannot provide proper drinking water to our own people, I think it does not fit to govern also the state. So this is, we have come and met him, and he also has appreciated us a lot,